President Kari United States of America Donald Trump menhaka arpo hunyo trek jemang arja arpusan ulam maham yo President Kari Russia Vladimir Putin namar ke jingpen klanter nam ding daki sipai Kari Russia hagi benta lam mingi jong Kari Ukraine. Dakabakdo Putin yuele kai bat keding namar ke jingbom trek jung u ban sange yasian utram ulaang balada amdai na u bon ba ki ki Sniew kila jah Russia bat ki Sniew palat. Haka Jubab yaw Trump Menteri rang ba do berim Kari Russia Dmitry Medvedev bodai rupar lok bay jan jong Putin ulaang baga jingmi ke Sniew shisha kandai ke Thma ba Balai. Kumban syukado baga jing maham Trump kalalong jia hadin bagi bor sipai Kari Russia kila pendan kam daki tiar yele Thma ki basyirkai kum ki drone bat ki namding ban bom ya ki nong ba Kari Ukraine bat klon ya ka Kharkiv. Trump ulakam bau don ke jing dai paralok pajan bad Putin mentapan upen pau ke jing bitar namar ke jing bom sngap ya ke Jingkynthoh sange ya siat watla kala don ke Jingkynthoh ru na kiri ke partai pan sange hapo ka lai posngi dang haki kindiat sngi Trump ulaang bau Putin ulale khlek bi namar ke jingther namding yaki nong ba Kari Ukraine. Kini ke Jingkynthoh kala long penban kepada Kongpong namar hakatayo baladap Trump udang ekran arkenta bad Putin lingba ka phone na kabenta ki sin jam yasok Kari Ukraine bat Russia. Hakabakot ke jingekran kita ki arngot Putin ulaang baka Russia kan tre setang lada ki don ki kendon ban sange yasiat Henry hado mentapan 4 don kinu ki sin jam. Kari Ukraine haka jingelam Vladimir Zelensky kubu president kabadonnya ke jingkershan na kiri ke doba Europe bat United States of America bonsin kaya le ban yakran yasok pat ke Russia Henry Putin usuong ba udang pen kre yaki kot yate kular ban yasok watla aipor lanu un pendap. Kumman syukdo haka khatnre tere ujemang arja arpusan kala don ke jingekran yasok ke bening kong jong ke Russia bat Ukraine hapadeng ke Thma ke balan ne Balai Sniew AA. Kini ke jingekran yasok ke bening kong daki arkan hon bami khmat nang kiteki artli kiri lapen long hadalma bashe Palis hadnong ba Istanbul Kari Turkey haringkat ke Jingkynthoh ban pen kot no ke jingekran art ke balan ne palat Laisnem. Henry kini ki arkan hon laong baki klamla ban poi ke jingekran ban sange yasiat wat hapadeng ke Jingkynthoh President Kari United States of America Donald Trump ban pen kot no ya ka Thma. Haswa ban pen sange aswa ya kini ke Jingkynthoh ki kenhon na Ukraine bat Russia kila rai ban ya pen pai marshi hajar ngot ki koidi na ka Thma. Laong baki layakran halor ke jing sange yasiat Henry lahab ban up ya ka rai na ki arngot ki president kata Vladimir Zelensky Kari Ukraine bat Vladimir Putin ke Russia. Ya kini ke jingekran yasok bening kong la penyat do foreign minister Kari Turkey uhakan fidan ubalaong baki don artli ki lenti kawai syaka jing sok bat kawai pat syaka jing jot bat kini ki artli kin hab ban shem ya ka rai. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jing som. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam badon ka sharp plus F menta ka sni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.